Chwaya Kimat Bakongsan. La Rakhe Yaka National Sports Day ha keleng ki Jaka ha ka Jilla Meghalaya. Ya Philiu Jingmut unongnya cycle bapau kari u Rojit Singh Yanglem barki khana pule ka St Anthony's Higher Secondary School ha ka Jing Rakhe Yaka National Sports Day. Benlong jingaki klembu por kinong tray ka All Giantia Midday Meal Worker Union persya ya ka jing bamla ka sarkar ban pinkiu ya ka jing siu yaki. Bat dawa kinong tray ka MEECL ban itu no yaki kum kinong tray bapura ban pelat no ya ka area ka badangsa. Kikubor kibabnya. Ha ringkat bat keri baro kawai la Rakhe yaka National Sports Day ha Meghalaya menta kasngi. Ha ka jingelang ka belong menta kasngi ha sosotam auditorium ka Tnat Sports and Youth Affairs kala penkup burom ya palat saus pangut kinong ya lekai sports na ki upway jat kin jingelekai. U Chief Secretary ka Jilla uba DP Walang ka Kong Mat Siodor War bat uba S Wet ki badai ki Vice President Jong ka Meghalaya State Olympics Association kila sam ya ka khusnam da ka pisa syakin nong yele kai. Haga ni kasngi kala don ru ka jingpha ya ka kinhun yele kai football jong ka school ka banmi khmat ya ka Jilla ha ka Subrotok Mukherjee Cup ha nong ba Delhi. Haba ajing kren haga ni kasngi uba walang ulaya ro ya katrat sports kala pelong ya ka ni ka jing pun burom kum kadak ban aiman sim ya kinong ya lekai sports na ka Jilla ki balet ban mi khmat ha ki national level but what ha ki international level ru. Haga ni kasngi da ka jinga tre hapdeng ka office jong ka district sports officer East Khasi Hills District Shillong but ka office jong ka deputy commissioner East Khasi Hills District kila penlong ru ya ka jinga ko mare thong basan kilometer ka baslasdang na Jawaharlal Nehru Stadium ha ka por Rishteng Minstep ha ka ba Srinivas Avasthi ulalong kum ukongsan. Kumshi bintaban Rakhe ya ka ni kasngi ka office jong ka district sport officer West Giant Hills District la penlong ru ya ka invitation into school Maupoint and tug of war competition ha ukyang nang ba stadium ha Jowai. Ha ka ni ka jingele kaya kop dat Maupoint bat yatan telai la wan banishim menta da ki Henryo Teliki School na West Giant Hills District. And I want all of you, those who have been ordered today, to work hard and to achieve something more spectacular during the Northeast Games. We need to collect more medals. We are always being underachievers. Ulongnya cycle u Rojit Singh Yanglem menta kasngi ulaya keren bat ki kena school ka St Anthony's Higher Secondary School ha ka program Meet the Champion event. Kabla pelong da ka Sport Authority of India Shillong kum shibenta ban Rakhe ya ka National Sports Day. Haga ni ka jingi kren u Yanglem ulaya thu halor kumno u hikai yalade banya cycle bat kumno ka jing treshitom bat ka jing IT Met Badminton ka long ka badonkam ha ka jingi lekai sports. La ban ka do ba u Yanglem ulaya don benta bat ka kenhon ka shim benta ha ka Commonwealth Games ka balalong ha Birmingham ka balawan ha ka Kardan ka Banrio. Uloong ru ba uyele ban tre shitom ban kentiu ya ka jingnya cycle jong u ban benrap ru da ka boong ba ka jing themu jong u na ka benta ka lawai ka long ban mi khmat na ri India ha ka Olympics jong usnem arhajar arpusau. आगे है मतलब ये जब तक मैं 2024 एंड 26 का ओलंपिक में टारगेट अभी भी टारगेट है तो ये पूरा अभी फुल फोकस में हम लोग ये 24 ओलंपिक जाने के लिए हम लोग अभी पूरा प्रिपेयर्ड में है सभी लोग तो और आगे जाने के लिए भी हम लोग कुछ तो करेगा और भी इंडिया के लिए. Haga Jilla Meghalaya kila don biang ship hongut ki bebet thamai ya ka jingpang COVID menta kasngi kabalapan poi ya ka jingdon jang baro ki bapang sya khandai pun riungut. Layo kuboru ba ki don nyongut ki bedang syukot na ka ni ka jingpang ha ki ni ki arpusau kanta baladep. Kabalapan poi ya ka jingdon jang baro ki blakot sya ka khandai pusau hajar nyaus pa riungut. Menta kasngi la don iwei balaklat na ka ni ka jingpang kabalapan poi ya ki jingdon jang baro ki balaklat sya ka hajar nyaus pa khat prangut. Hagawai pat ka benta
kumba ars pak khatwe klor khandai pwe lakngut kila da ban a ya ke inject yada covid hapo kan nationwide vaccination drive tang hapo kini ki ap sa kon ta bla dep kumba ap saw lak nyo pho hajar ngut kila da ban a ya ke injection yada covid bat ke jingdon jong baro ki bla kot hadu menta kalong kumba khandai pra point rifu ar na ka shispa ka all giant midday meal worker union Jowai menta ka sngi kala penlong ya ka jingaki ka ba klembo por da ka ba shong hajan ka office jong ka Meghalaya Board of School Education halowa lachumia ban persya ya ka jingbamla jong ka sarkar ban pinkiw ya ka honorarium ka balong menta 1000 tingka shibnai Kidukot jong ka union kala penlong ya ka jingelum lang ha parking lot jong ka additional secretariat Henry hadin ka ni ki board penyaj district kila penkin ria no yaki sha phelau jong ka office embos habay kren bat kinong tho khubor ka president ka Lasken block unit ikong Pulis Singkon ilaong ba ka honorarium ka ba 1000 tingka shibnai kalong ka baret hadu kata-kata habay nujo bat ka por ka kinong tray midday meal ki haban tray na kabenta ban pinbiang yaki jingbam na kabenta ki kena ya menta kinong tray ki yok priang khandai spak tingka naka sarkar pedeng bat shi spak tingka naka sarkar jela ka balong baro 1000 tingka ha ka shibnai Mentang yok bainam kumbashi 1000 shibnai nabaro ban naka sarkar makhalaya ka ayangi kumbashi spak shibnai Mentang di manfaat kandai spa bangun yo nak sarkar makhalaya 1000 tingka banak sentral ka ayun ini swa kandai spa tingka ban mentang di manfaat 1000 spa tingka ban long 1000 nak sentral ban mentang nak sarkar makhalaya 1000 nak sentral 1000 ban 1000 spa dengan long ka total kan long bero bangun yo 1000 mentang di mana Palat aspa ngut kinong tray ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL kila deng ya uriban yong menta kasngi ban kershan ya ka jingaki balakot da ka MEECL Progressive Worker Union ha ka jingdawa ban itu no yaki kum kinong tray bapura ban pelat no ya ka area ka basateng ka MPWU ha ka jingelang ka blalong ha ka arpo terik mentau benai kala rai ban penlong da ka jingaki ban penklan ya ka jingdawa ban itu no ya kinong tray casual ha ka ni ka office ka badai jong ka sarkar jela kum kinong tray bapura ban pelat no ya ka area ka basateng Hau benai jeli menteri ketenat boarding ubak Preston Tensong ulaong baka tenat kan sa perkhat halor kani kamat. Kani ka jingaki kan sayai beteng biang la syai kasngi bat kila pen crash ru ban penlong ya ka jingya syong kelan mongor nadu ka santerik menta ubenai nailur. Management, the government to please call the Progressive Union for a discussion and to please settle this matter across the table. We don't see any issues on this because correspondence has already been there, minutes is already there. So it is just the willpower, and it is not about regularizing all 2,000 at one go. Maybe at first stage it may come to around 500 to 600. That the management will look up based on the year on which they agreed to. Da ka bepen pau bakidon ki jingkala ha ka jaka kaput na ka wei kapor syaka wei pat u Inderjit Singh Rana ubadai u IG ka BSF Meghalaya Frontier uloong ban na ka benta ban penne ya ka syongsan bat ban lat na ka no ka jingsyak pinthut ya ki jaka kaput ki sipai BSF ki persyang kat bala ban but kat kum ki an ki kendon ha ka baidai bat ki jaka ki puta ha ki jaka kaput Uloong bakumba prapo nakashispa nakijingker ki jaka kaput ha Meghalaya ki long ha ki jaka lom bat ki sharing lom bat ladadon ka jingjur snap kini ki jingker ki laban pra kumta ki nong khaitu ki ju persyang ban shim kabu ban rung nakini ki jingker uni uhe shipai ulaya thu ba shiken hon ki nong khaitu na Bangladesh ki la thombor ya ki shipai BSF ki ba apahara ha kaput Ronggara ha South Garo Hills District Meghalaya ha kamiyat sngi sajjan Haka pau halor kani uloong baka tenat BSF kala shim ya ka senja mante lakam yaki haka ba kila ya kun persya bala debru ban ujor daka ejahar haka ba ka jingtoket kadang ya cakman.
tell you that if you have seen this Meghalaya border, it's a very mountainous and undulating type of border. It's a riverine border. Lot of rivers and rivulets they are going. So about 80% we have erected our fence, but due to these very lot of rainfall and rivulets, lot of gaps are existing. And the smugglers and infiltrates, they try to smuggle inside those gaps. But we are still trying, and we are ensuring that these gaps are plugged with active policing and active deployment. Mentapat ngin yapet ya kajinglong jingman ka sun mineng ha shilong. Ka jingshit kalong 8.9 degree Celsius buat kajing kriat kalong katnyo 0.2 degree Celsius. Ka jing sengam ka haw kalong prapu ar nakashispa min step bat kendai pulai nakashispa janmin. Kajing hap slap kalong iway 0.r milimeter. Kala bandan kajing hap slap ka bamalumala hababun kijaka. Sasisian gipin kan mau ip baya kani ka kubor jungi pila aruban pet live ha ka YouTube channel jong ka Didi News Shillong. Te paralok atung ila poi sya ka bukut jong ka tup kubor jungi mata ka janmet hado bangin dia syambiang bat pila syai ka sengi kublai ip baro. In a few moments.